Ka Evergreen Sports Club Langpadon menta kesengi kalai pho tarik ubnai risau arajar arphuwei kala sedang ia ka jing penilai kai football ia kebala penlong hak senong Langpadon hak kebala wan ban pli perda dau ba successful lengdo ubadeu lengdo jong ka rai nong klem ubalong ru hak ju kopor urang ba senong jong ka senong saiden kumu kongsan hak jing don langru jong uba Alfonso lengdo ubadeu chairman jong ka social volunteer ka seng PDF na omsning constituency uba Lambor Khar Silot kum secretary, uba Joseph Sengkli, uba Donbok Song Tiang, uba Edmond Shila, ubri orang ba senong jong senong Langpadon, nang tah ke jingi don langru jong ki nong yelam senong baper ki badon sia kate kathain. Rock. Hey. Ka jingi lekai football ka baka pertai baro ka wei ka khenya ka baka dekas im jong ki ja jingi lekai la penlong hakeleng ki benta jong ka pertai hadin bun benai bagi rang bat ki thei lekai kimyo shu ya kalat ban mi madan bani lekai namar ka pang COVID-19 nakaliang jong MLA ka omsning constituency uba Jason Saukmi Maulong kumunong mi khmat ulapha ya usenyang ubenhei sia ka Evergreen Sports Club Langpadon daki bol ki jersey ki jar bat ka song pisa ka ba shipo hajar tengka lengba jong kiti ginong yelam jong ka kunhun social volunteer kum ka jingi sim bentalang ban yarap ya ketika kunhun ban penilai kaya ketika turnamen ngas hukuman sibun bangayo ya kalat banyadon kat pigi kun samla jong art ligi sinong ki player ki jongi kumjo ki pajba baro ki berenang ne ki orang ba kilong kumi kilong pa baro nganya tu epi bangaru ngade way player football uba laju la kai bhala kham slam munswa rekal bat ibu bucol ham dihar laya brut laya trap ro laya kelon ro tektek laya dom ro bat bucol kor bila kai ka sedar kelang pedan hendrai kita baro ikut tang hamadan dalam kut hamadan nya kuduk nya i kata kadeka sporting spirit ke bikot ke bakum ki player ni dai bondon haka jing em ke jongi ladangin pai saka jing lakal nyu i mentah ki singi bah ki por ki ba mensua ba ki por ki ba mentah kaldon ke changes ke jing kelak krau ba haka por ke jongi ni lakai kut tang hamadan anda ada posisi lakut Indonesia ada ngenang kat banganang tebit kat bangat tebit ngadon sap kat ba don sap ro kekut tanghanga nganom la syuk ban posisi nasional ro ndre sngok kumen ya piki player atli kitem sngap ha ba menta kadon ka kabu kadon kalat ba uno ku player u betebit u bodon kesap u don ro katong ha kajingem ko jongo mi menta kisinge ki babun ki player ki imjak po da kami lakai ki betebit ki bodon kesap haba pilong ki betebit pi betul kambo ya kesap ke jumpi pilar buat kemajak po na kami lakai ke jumpi hak ki juk ba menta pilong ki bodon bok hadu kada kata der mar kita nga kuntu pi ki player bro atli tim ba pi lakai ya lakai ba pen iya kesap ke jumpi minot ya ka bat ngakerman ba chirin kesengi kan salong kawai kalat ai kamajam bat kalat kamajak po nakam tajupi pidai lese ka tim ka ba mentak sengi ka ba pinpli mo lese ka dei ka baar minne ka benkong na dep i kermen ba kine ki tim lese kinlong ki ban khang ru kata ka dei ka jingkit bok riang nanga bat kumbang iju kren ju iru ka chailong kumta nadu por ngarong ale kai ka chailong te sobha kane jingkit bok tengah to le kai bha patu ai ba pinlong kita kis bandon kita ke mensim om ban le kai ya briu to le kai ya kabol bat pen i ka sap ka phong ka jungpi ka ba pila namar hang ne hamadan
kam dei jongi upai ba ban pedi kasap hane ka dei jong pi ki piliar ba mangi nang ki pai ba ngin pe je pi bat kata ka jingla ka jong pi om dei ba pin ro ma pi dei mangi ki nang pi kai pingin ai ka jing ro ye pi ka jile kai ka long ka we ka lat ba ban pli ya ka lat klenti na ka bunta itu bom don kam don jam hari ki don pat ya ka sap ban le kai kila ban imja om ba kin siwat sa ya kam hari ka jile kai ru ka dei ka kam ti ha ka ni ka por ka dei tang nang ta jung ka football ti ka jile kai ka long ba ka kum ka ji i junga ka dei ka we ka jing khuj ka jing mut jing perkhat ru kaya ringkat bat ka jing le kai amar unong le kai hi mitip habro khoj lada unong le kai ubasmat ban le kai judon kano ka jing mut jing perkhat ka basniu lane ha ka met ka phat jung long koj bukhya amar usmat ban penmi ka sep ka sar ulai na kino ki jing blin basniu khamtam ha ka ne ka juk ke pemerintah ke ba bon ke kena samla jungi ingat hagi kamdi kambam ki bala ban pensniu senan ya ka jing im jungki lane ya ka jingmut cepakhat jungki ro te ka jing la kai ka dei ka wei ro ka phila ban pelai na ka jing sniu